The Shillong Heart Clinic welcomes Dr. Amethyst Bauman, consultant interventional cardiologist, formerly of Medanta, the Medicity. From preventive care to advanced cardiac procedures, your heart is in safe hands. Book now at 9863050899. Hagaching sa priang video ki bedai ba kachingkran peniperniam usunil diodhar hagwai ke cingelang ka penlong hagwai ke snong ka badan nakani ke jela kala penlong ke New Trap Integrated Territorial Organization hito ban ujor de ejahar persya inu brio hasada police station Shillong hak arpsan trek rumpang arja apun rio habakran sigila patai kubor badan bak dekhar presiden longbong new brio bakran ni kenten peniperniam udai badan benta ba kaseng BGP Bakacingkran juu kalong kembukwa bakan mi kekenrum keram kumbumi Manipur hakani ke jela Meghalaya. Nalor kata loong bakalong ke sngupla bak sarkar kamle halor kani hakabaula benrap balada keciwan ucor jengki kamlong ke besiso kin sa syem daki weipat kisenjam. I wan sini joko sadar police station ban wan ujor ejar yuni Sunil Diodhar. Wain du tahu Sunil Diodhar syaba ngan agi jengkran bagi pagba ke depan tim uni udai u politician lan new brio besit dan bentabat ka Bharatiya Janata Party lan kita ka BJP ulak trai ru kumta national secretary jong ka BJP bat udai ru ko in charge jong ka BJP hapo Andhra Pradesh bat udai ru utau pracharak organizer jong ka RSS udai ru volunteer ang to bat udai ru bayajan du hakapor ba yalap election ho arajar khatsau shaka election Lok Sabha batu Narendra Modi batu deiru ubre uba syang keleng jong kaneka notice ubala tiknya ubala syang bas kuat yagiu te kajingwan ai kaneka FIR mta kasi halor ba pilai katu ka video ka ba Ukraine jot ya kaniam Kristan ukeno ya sarkar ukeno ya kaniam Kristan Ukraine ya ta ka kentien ru ka ba ong yu disu ba udai tau nongway bomdei u bakha basa ang ni hapo ri khasi bat sakoi ru khanang bangin pendi hiru chaka perthai ba kata ka ri khasi kajongi kibreu ki ba shong hani kilong ki ba kumno tengi na kalian ko jingi pendi be sa dengan kon ko jingi ka jing ai ka ni ka FIR mta ka siru namar bo la kren benye kita ka ya ka niam ki badan hapo jela ko jingi te ngilap ha ujor ru terus sekretari jong ke Shillong City ubedai naka niam tenrai ke balingi pak kenang bangin pili ba hangni ke ki Kristan bat ki niam kasi niam tenrai ngingi long be spara nimdan kum ka ba ki wan kentho na ki ba ki wan brainwash de ki breu ki manabat bat haga tu ko jingkran phi lai hi tharai bat haga YouTube ke channel ke jong hangni ngila haga FR ngila ko but nila mention ru ya katu ka caption ka but watch my speed in Meghalaya kasi tribal language in indigenous faith conference but ya kaling ru hangne ngila mention lang te ngila batai syai hakne ka FIR halor ka jingkran ka jongu but ka video jongu ru ngila download bala dadong kam hakno no popor ngin sa submit hangne but ngako aru ban pentiu ya ki pat nang sonsno jong bri nyokrap ba ngide ban pengor ngide ban longki basian bang ngide ban sa brainwash hakum jing kini ki jat ban riu namar uni ubriu ka jingkran ka jong ngilai i paushai bu kwa ban penlong Manipur ya ka jela ka jongi paling akran kunta namar pek kitu ki kentien ka Ukraine kilong ki bakor hadu kata ba ki unut ban insult bu ong ba hangni ladang ngimlong Kristan ngimyo surat ladang ngimlong Kristan nginum yo kata kayeng baduk nim tai ngan su ong yu ngakba ban tha gan ne ka kurba su tu bakar andong bin tau bakaran je ka tu ka kentien pojat ka baben je ka niam namar ha ka jela ko jongi ngi burom dia barok ha kiniam ngimju ben ya kano ka niam ha ka jela ko jongi namar dangi pe hi ya ka riti sensar jong kari India rula de pipe na du presiden ubarim du bala khala na Dr. APJ Abdul Kalam ru be muslim te prime minister barim ru udai na ka niam Sikh the pipai wat ka hapo ka India ketika secular country ta habangi pej na kini nodong sadong pat kai ka ba ngisngo sat kata ka mensian nomor bar pula keren tok met hadu kata bangimla syuban pediang ngai la dia bat ka para jongiru ngingi pas na kita ke institution ki ba penyat de kita kini am ba per
ngimju sha ong ba rung pulian na kani ka school wat ba ngi siaw by school tang san pho tung kai sistem ru kam chu don kata ka ba ngin ong ba ngin hap ban kelaniam mju don kata kumba ki la kono kumba ki la alech maki pat ki ong ru ba kani ka sarkar kumba ong menne ba lada long niam kristan yo kita surok kini kita hendrai uklet pat bani i ba hangtai arngut ki minister ki deina kaniam tenrai hangtu sha u lale ya kata ula keren to met ula keren bakla tengina kalian ko jungi jing sisa ngimdei banwan IFR kala dei ke benta jong ke sarkar ngangai i phla sisa hadu kata banjin ba keren do khasi keren do mdei bo kun tantang kan ne kumtai banjin de keren de seng balang da banji keren de kino kino gi kinya hapo tangkat ne kata la ambulami kita ki he sarkar ki he pulit ban ai de ka sumuto rei hendala iya dei pat kum kinde balai ki esna jar hato ba ki tiang ya kata ka sarkar ka ba don lene ki tiang ya kata ka kenhon ka ba ki u ni u breu don benta te ngina kalian ko jungi ngila yat be chene bat la ka bor ka an kamla ban pinstom ye kumi gini ki jaj breu nashim to yong in sashim daga week action ka ba kham jam ngila ban mi war samanan ru ban yak rali ban pendrem jor khnang ba kanum jia shu tangai kaniam kristan ban ri wat ikino kiniam ki ba don hone hapo ka jela bat ni berngem ru ye kino ki jaj ban reu la kano kaniam ki ba mut ban pen pra ye ka ri ka jaj ban reu ka ba e ko jungi ngim kwa ba kani ka jela jungi ban kala manipur namar ka jungi keren ko jong u kla shai hi pau kadar ba kumno ngi dei ban ya bam no prakasi namar kila ula tip shai ka weakness ka weak point namar bang haban keren bi ke jing sisa daka baki wanra ye kita ulai i ba ka jaj ban reu ko jongi kidang tangan ye kata ka scheme kidang tangan ye kata ka school kidang terang lo gini kita ta kada usim ka bu ban keren jot ya kani pat ni dawa na ka bor ka an je dei ban pinstom bi ko kat kum kariti sensar jongka lindia ngakwa ban pha ka wei ka kurwa chungni sunil diodhat bang keren ni katu keren da kentien kasi pat ben ru ya kit ya kata ka niam rei udai ban tip shai pat ya kentien kasi la thot la ta ru thamar sinjon pat keren ru khendet ya kata ka historical da ko bo pen pau ong ya kata ki Indian dogs kini kita hapo ka history ong Indian by accident kasi by blood ngangan keren da ko ba shai ho ni so India dang ho khat khandai spa so pukra kan yo trek ko gas spa so pukra ide ban ye shai ya kata ba Ndai tang Indian by accident, Indian by forgery kadai namar hadu mentai yangi la thok la syukur gila klet ya katakan national solemn lembaga instrument accession ka bang la pediang muhar ru governor general pat ni usunil dar pi de ban kan mau bahasa ban keren kono dale ya research ba batip katu kentian ka ba mi na pi ka ba fikran ka dialect ka ba fikran ka dei ba wanra do ta unong wei ndai ru wanra de kataka seng ko jong u la ne ki seng gino kenhon te ni kajak bendri ko jong ni brom ya kito gi bai no sinyang naka benta ban pumwan ya ki dat tho jong ka ri kas ngaru ngade nakalong yeng bat kalong yeng kalong sem badang long nyam kasi hayeng jungi kidan gi balalong katolik kidan molong pras kidan molong trompet kidan barok re keempat judan ra kanu kata ka jingi srut apreng kanyam na kanu ngimpat ji hapet wat ngilit school ngipa ngapas ngi school nak school nang ne nampak slok kum napok BK Bojoria nata napok Christian Academy bat napok Martin Luther hendrai ngimpat ji keli ra kata kanyam jengi na menu kane kalong ka bapla ba da ubreu banabar unwan hang ni hapo ka jela jengi banwan kentho ya kata hoat nganget ma ba ka education ka health EA kaduna kata ka infrastructure hapo meghalia hendrai kamdei ra namenta kata kanyam kamdei na benta jong kanyam EA bakiduna lot kita brokai hendrai kadei ka jingfiel jong ka sarkar mendei tangkani ka sarkar bamenta hendrai wat ki sarkar ki bala adap bro kadei ka jingfiel jong kini brokai takada ka sedan kata ka jingduna jong hapo ka infrastructure kum ka health nang tapat ka education ha kiduna lot kini brokai dai nakani ka daw takada ki breru kum gini ki jaj ngalai i marbale yala jong ru musyang adan kum gini ki kenhon ban balik school balik ngi ki perlok jonga ki balik school station bar kumno ki syale kini ki boong ba o ki yo school touch station po dakhar da kamau perlok jonga ru udan ki bayo kumta tangba katno ka jing sinchar katno ka jing e jong ki katno ka jing jar jong ki satai ki hap ban long kum ki marau ki hap long kum bikso ngi bala alek na du dang red ngi balai i bala sa ang tong ngitip ba kumno kini ki pen biet ba ki pen brainwash ki ang ba kanyam khasi ba kanyam Hindu kalong kum jo kanyam khasi ba kanyam Hindu kam dai ra ka jo kadai lala ka jok
ki Hindu kidai kita ki idol worshippers. Kidai idol worshippers ni ki nyam khasi nyimdai ki idol worshippers. Ni ki animalism na kata kajing kamariang. Takadang idan takilay lom, kilay besar, kilay ay barokan. Kajing eper. Begitu kajing sosi jonga kalong ba. Gitu ki beri ki basyang hang tu. Ki perkhat kajing mut jing perkhat jeng ki kalong bakum no. Ba wat ya kata kimtip ban differentiate, kimtip ban ya ka history la jong ro kimtip. Kirikhe tahat. Katu kalong kajing brainwash gitu ki kena ro. Perkhat kalau we jek tu ki kena kan lek chano. Para maki hi kini surat para mangi. Lasha gitu ki kilawai jongi. Maki hi kini surat para khasi, para doa, para senam. Kani baru khat kadai kajing busuk ngam ong tang yu ni. Anrai baru kidan ki wei ki breu ki babesar bapersang menlek kum ni. Kibun kita kiseng ki bami. Kiseng VHP, kiseng khasi muslim ni ai kimi. Kini kita ki besang ki babesuk babapuk suki. Ki balik ban penkelai ya ka demografi jong kan ni ka jaka. Lasha dem kambam na tangkat ni ka tu senam. Sampai ki khasi ru kin sakala minority. Hapo ka state la jong ni salong ki red part state la jong kum balong ki wei ki state kum ka Tripura ki wei ki state apo north east. Tikum tahi ngamaham ha kum kini ki jaj breu. Ba pimdei ban besut iu ni u sieng. Usieng nyapat usieng jengi seni hapreng jengi ki pat ba hapreng jengi ki para dok para senang. Takda wat Juliet kum kini yo pi babe hadian habut pa. Habatin pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batai kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.